Peit kumno kine company jong Jio, Airtel bad kine Vodafone, kumno ki scam ïa ngi ban siew haduh 13 bnai shi snem. Ha jingshisha don tang 12 bnai shi snem, tangba ngi siew ïa kito kiba recharge haduh 13 bnai. Peit kane video. Peit kumba la mention mynne. Ka jong ki ei, Jio, Airtel bad Voda. Okay, Vodafone. Okay. Peit ha jingshisha ka don katno sngi ha shi snem? 365 sngi. Okay. Te peit kumno ki scam ïa ngi. Peit. Shu buh mynta. Naduh 2026. Okay. 2026 sdang naduh January. January dei katno? 28 sngi. Okay, lah ban thoh na days, na month. Okay. Peit, bnai ba nyngkong katno phi recharge? 28 sngi. Bnai ba ar katno? 28 sngi. Ba lai ruh juh. Ba saw ruh juh. Ba san ruh juh. Ba hynriew juh. Ba hynñiew, continue beit kumne peit. Ba 9, ba 10, ba 11, ba 12. Okay. Continue beit kumne. Tang 28 sngi. Ba phi ïohi to peit 28 sngi mo. Te phi total ïa kane baroh kan mih katno? 336 days. Okay. Ka dei 336 sngi. Ka dei 12 bnai. Okay. Nga la ap naduh January, naduh January haduh December. Okay. Naduh kane ka 365 sngi ha ka shi snem. Kumno ki scam ïa ngi. Kine dei jingsiew. Kum nga la total mynne la poi kata. Ba tam ka dei katno? 29 sngi. Okay. Ka mut kane dei 1 month extra. Extra month. Ba ngi siew man la bnai. Ka mut kam dei shuh kane 12 bnai. Ka dei 13 bnai shi snem. Okay. 29 nga la ap, 29.